hero try viewers ngai kublai sesin pat aka kasteng ka bathiang tam jong Jesus Christ nong penim tengah ai kublai fi ka step ka bada comment shisha ka badan jingkerman namar hangni mentang keren fi ya kawai ke topik kalong ba kumno ba finlight na gi jingku slai fi ka jingku slai ka de kawai ka ba man powai ubri nong udan ba ni jingku slai le si pi ki bri ki ya cherum sinang pim itu iki gidan ki ba pim itu iki ba kuslai gidan ki ba pi itu iki ki ba bagi kuslai heng nong fi ni ga jingku slai kham tam ta ki pole ni ka perthai teknologi ka bun bagi jingku slai ka banami isni bri ki kuslai ma nadu ki ba samla nadu ki ba la rangba nadu ba teman kita lagi jom jing kuslai ni dan le sigi kena samla ki ba kuslai ya kam ka jam dan ki ba le sigi bala ya to asyam kurem ki kuslai ki bla dan ki kuslai nam ta ki khun jum ki ba pi gani ka jing kuslai ka khati ka jingim kani ka jing kuslai ni dan arab sau penta ka shisni but kani ka jing kuslai la ka yo la ka jingim jungi ka khati no kani ka jingim jungi ka khati ka ya ka jing kemen ka jingim jungi ong dan fi ki bri ki ba hadin bi kila ya tho sham kurem ki kuslai ha ba lok ni ka lok ki le jing le chini stai ai thu ka jing sha ka ba ki bri ki kuslai bo yo le ani tai kim so na fi oh kalong ka ba khati la dalam ta ti dan pat ki ba kuslai ka jingpang kuslai ka jingpang bagi dan ki bri pat ki ba umtip na kada ki kuslai bi ka human step na du nak step ila ki kuslai ila khnyum ila kuslai ki kuslai bat ki na tiak kuslai na du nak tiak na ki dan ki bri ba kaji kuslai nong fi ki penlang ki banung yo tia anong dan pat ki brio ki ba jong blay ki ba kuslai ba ya kaji man try ki kuslai go bodu try one mentang sni yo ha sha ye no anong fi para mek kita kam dei no blay ki bun ba ki brio ki bangalap bong ni kuslai ki de ki yo snow ki taba ki snow ni ki jingja mo ki ba pani ya perthai ba kala jam kut ngalong pi jakar bakin kemen ki le no ki poi man chika jing kuslai boleh ko kuslai ba sha ye no ba jing rong no kuslai ga e tika jing kuslai ga no pi ka dan la ki jom ki rukom ai fi ki viewers pi ba pet no ni pi stu i ha stage ko mo no fi dan ka jing kuslai ka ba kum no fi dan di ngakwa bukan ni kendet ba kumno finland ta jing kuslai fi ngar on yetu fi ngade we ubriu uba kuslai ba cha ba kuslai ge nga ba kani nga so tu ka tu no e ga por na jing im jama khaman shwa dang ret ngani tu fi nga shet tiang bat ma shet kuslai ba bayo image ng ay let no por bangadang rin ngasip tiang ba ngasip duway yung balik ni mo try madakan mo sa kita yung duway mo try just subkodor what ay ba image ng ay let no shwa yang ay bang lada jam ta sim no shwa mi na hadu katanga duway mo balik nga tiang pala yung image ng i let no nakapercaya di kita ay jing kuslay no fi ahadin kini jing kuslay kinang multiply no dengan orang fi utiat ka jing kuslai dengan orang fi kadai ka jing bomngai fi utiat ka jing kuslai dengan orang fi kadai ka jing bomngai mot ka jing bomngai no ka jing bomngai yo blai fi ki jingat kabun ka jingat hang ya kran chipang ka jingat dan ki ba habang ong ka jingat ka kran ru ka jing shania fi habang ong nganget yo blai sen bang ong nganget yo blai ka shania ru blai
Ti ki jingat ki babon dan ki badan ka jingat ka spa ka pau ki la ni ka shan jik shania ki kalong ha ka spa ka pau ki kumbanga dang red nga nang fi ka jik shania jama kalong hai mai ka shania mai mai nga it mai mai ba ka shania kalong ka ta ka jingat jama kalong kham khra mai mai bani ulai ta da ma ting that that wala da i mai jama i khlat no por banga dang na di let's see ka jingat jong fi ka jing shania jong fi ka long haulok la ni ha ka lok but ang pi tieng that that ang pi din kitu ki ba la da be tho sham kurem ne ki ban ki mo ki bla dan ru ka jing tho sham kurem ka ba kham slam ki tieng that that mar ka jing shania jong fi ka long haulok ne ha lok pi tieng that that ba yo lek new pi pen tang dan ki bri ba phun jana ro pusau kunta ira kali shano pidan shano pil het kam dan ga jing shania hau blai ta kada pi shania bri ba ki tieng that that ki du ki kiran ba ki badan ka jing shania ki kalong kam ka jam but pi hau coronavirus le ga pen i sha ba kapan ku slai ba ki bri no war blai pun ki bri ki du kam du jam ba ka jing shania ki kalong kam tikani kapan kuslai kapan lingai hibriu dan kibri ki basyanya orang fi haka jikot jikya fi ba por coronavirus ki ting that that mar balai ba ki kibri ba khlan ru ki yam no bat kani kapan kuslai wa ngau bri bom dan jipang ru let's see one of nyang jipang na yam no tikani kapan i ba ka jinget jongi lada kam syanya ho blai ngan ong fi kamdan ka jingat ka betuli hau blai kan pen kuslai be yang hi briu kan pen kuslai nomor balai nomor ba ka jingat ka khle ru bat ka jing shania ti ka ei ka ba kwa ba nong fi ka antidote la ni ka ei ka ta ka ba ka dawai la ni ka ba pen la engi ban bagin lat ka jing kuslai nong fi da ka jing ai jong blai ma tau blai la pelat yang ka jing kuslai ta ka da malak ban keren ni fi ka ni blai la pelat wai ka jing keman but ka jing shania sha ka jonga kalong ho blame ta ka jingat kalong ho jung ha ha blay pa ka dan ka jing sok ka man sim namar ba tong ini pet ka tin jong blay kalong hum no ni pet na ka tin jong blay ka da ma ong fi ka jingat ka wan ba ka jing shania tong ini pen chi sha na ka tin jong blay na ka kitab Isaya kal number 8 riu ka tukhat ka balai Isaya akun riu like omni men bat ha ka jingsuk bajanai ya ubapenne la ka jingmut hami naba u shania hami kalnong at ka basa ko to shania how try junam namar how try Jehova dan umau siang bam jukut fi wong men bat ka jingsuk bajanai ya ubapenne ya ka jingmut hami Fitak ka hini tukhat wang no ya uba penne ya ka jingmut hami pi ni ka ni jingat ka jingshania blai kam dai tang ka one time ni tang sisim let's say bon nak pedang jong pinga dong pi kibala ma yo Jesus Christ kumunong penim Henry ngani tu fi fidang dan hi ka jingkus lai kada kalau ni ba ka jingat jongi kam kran ya ka tu ka jingat ka ba ka pas nanti kau tukar jingat jongi kabla let no. Let's see bun kibriu nak pedang fi ba oh ala nget tu Jesus Christ. La peniam yang aku tahu senam ta. Ban nget. Hendrai ka jingat yang ongi fi ka kran ya ka present tense. Ka kran ya ka ka bamenta. Ka jing shania how try kamlong tang menen ka kut no hendrai ka kran ya ka baman la kasing. Fi. Wang la dangim penlien takadau kedan kam ban penlien ban shania ban ban nget hoblai karan kam kaji penlien hang ni ka kran shapang kaji ngai ne pai wong men bat ha kaji sok bajana ya uba pen ne yo ba pen ne la kaji mot hami ba pen ne mot kadan kaji ngai ne kam dai tang ka past ka future ndre ka dai ka present ru but ni ai continue ha ka present continuous ni la Makadang yai long fi mingin aktif parang gabas lagi yang present continuous. Lani kata ka jing yai ne kata ka jing ne kaba yai
kabayay bot, no? Kabayay bot, kabayay long. Tingi dan kam hai kaning ang wat lagi balong Kristen ti kumno bangin yo ya kaning ka jingay ne how Jesus Christ. Ang pingi dan kam ban penlin, kadai ka disiplin ni dan kam ban disiplin. Ni kani ka Bible kani ka tinjong blay am shimla ai ni bangin subu untuk. Kidan ki jingkular kani ka tinjong blay. Kidan ku jingkular ki bayadai bala ki jong ki benta. Sukan mentangan ang fi ladap hidan ka jinge ka kam ka jam pila kadan ka jingkular nang ni na ka gospel Matias kalau nama ba arkusan ka gospel Matias kalau nama ba Henry kat ka ba arkusan nektar bat kat ka balai pulai ong ba tuat pi shwai ki ma ki benen bat ya ka hak jamu bat ki baro as ailang tampi mendai tambang isu pulie kan itu khat rei ni da practice ru ya ka ni da dua ya ka bat ni da penlien ban ya kata ka hak jong blai ni da penlien ban wa hima ki benang bat hangni kawan ka jingsuk ka mensim ko kawen no ya to ti jong jing slai bang itim ba yo ni mio kata yo ni mio namar blai ka jingsania jongi kalong no hau blai baru ai ti mau kidan ki jong ki tin jong blai ki ba penlong yang ni bangin wang no jing slai bang shania hu namar ha bang shania akan ni tin jong blai puliu mensim hu yalam nang ni yalam bangin shania blai yalam bangin penne jing mo jing perkhat ni habat penlien bling ong bat penlien ong fi namar ba fi ka jing khuslai ka dai ba setan wan berat kamot ba fi shu khuslai to handai ngau setan bu yele ban berat mundai du yele ban berat tang fi yele ban berat tang yang ni kumju yang a kumju yele ban berat wan ban berat open khuslai ke wan berat itu ki leng ba ki jing mo perkhat fi mi yu mi ni men si maman re ki wan ban berat ki wan ban berat kenang ba fin shim fin kem ba fin perkhat ekta ba fin sedang ban khuslai takada ma ong fi ba ka jingnet changi ka dei ban long continuous ne ka dei ban long yai ne mo uji skula sukuli bau ha bo u tho u am ha ki gospel wa lada ngawan cha perthai hau tu man syam mo ka jingnet fi ka jingem jong Kristen ka dei ka jingnet ka tin jong blai ko am ba na ka shiti shi ha bru fi puli kal nang khat wei ka am ba kadai yau tau ba wan hajan jong blai ban nget ba ulang ba udan ba bu ai nang ya kita ki ba wa pi ka jinget ka dan ba ka jingwa ni wa yu blai ni wa hatu pi wa ne ni puli to ngi dai puli ka ya ka khat fi ba fin lat ka jing khuslai fi haban yo po fi wa blai haban ai fi ka shiti shi hebru kal nang ba shpo ngal nang ba khat wei ong ni wong pai wong ni wong rei klam ka jinget amla ban pe so phai u nama ka dei u taw bawan hajan u blai ban nget baudan ba baulong u ba ai nong ya kita ki bawa ya u mot ban lat ki jing khuslai ka dan ka jinget ka jingshania u blai mot ngidi ban wa u tingi penlien dang step ba finwa ka man jo blai ba finwa ta ka jinget ba finlet show blai fin ong trai ji sunga nget ba medan ba memalong ba ngawat ni pi wang lada ka ti jom blai ko ong lada pi yet yo blai na do do no baro if you seek him diligently you will find him lada fi yet yo blai na do do no baro fin syam you but have a fi syam you ong fi ka jingshania na ka tak expectation kawan na blai man kan chi phak expectation ru kap jing pin khuslai kawan ru hangi ki brio na mat mangi expect na ulok na kalok ni expect na ki brio ni expect na kakam ni expect ni ai bat la kim long ang thing is dang man khuslai handrei na du hadangi penien ban expect but no blay fi la dangi expect no blay mot khamun sin in penlut ta por no blay in kirang step in duai but ngilet da jing du ngilet choblai da jingat ki jing duai ni pentep ya kita ki jing dan kam jungi pen u ayu Paul shi nang Filipi wang non puli fi Paul shi ti shi Filipi ban kal nang ka ba u kal
nang basau ko shiti pol shi pil nang basau ang kumno khat ka basau ter ang no to pinya kemen no how try halakasni ting ang pat tu ya kemen tu ai baka jing ai sha jam fi kan pau ha kibriu baro utrai ulah jan kabon riu ang wat khuslai ya ka ai ru hendrai ha ka ai baro daka jing duai ba daka jing kerpat lam bat ka jing ai ngu tu fin pentep ya ki jing pan jam fi sha ublai fi wang tu fin ya kemen no how try tingan au fi le kemen em how try halakasni fi wang pot tinga ang pat tu ya kemen la dengidan ka jing kemen how try dihangtakan bangin salat na ka jing khuslai upol kham chung ang bai wat khuslai ka ru ndai usdang ni wang tu fin ya kemen no how try halakasni ladang i penlien ang ban kemen how try ka ban kemen how try mo no ba fi kemen em ban yo la ban duai ngana itu dah jing ai jong play para bangai ngak kemen ba ban yo ban duai ngana kim step mak kemen ne step dah jing ai play pun kendet yang ar baji ta ki ban chong duai oh kadang ka jing kemen mon fi ka bang nang duai hadu sau baji kata ka jing duai ka kalong tengah ngak ki ngapet ka baji la sau baji kadang ka jing kemen jong play fi di wat le singayo tia takat no katan re ka kadang ka jing kemen jong play no fi kadang kata ka jing kemen bat habang alet ban puli ke tinjong play ka shudap shisha kata ka jing kemen na puli na ki kitab Isaya mo le ka ni ka ban puli ka Bible sisin sisnam ban pendak to ka Bible bro hoi tengah bu deki abu daka rutin mot ba ngapuli nak tu bat ba ngakwa ban pendap sisnam bat ngapuli dalam adab tu ngapuli ki wairu bat ngasngau syah dia bal adab duai nau fiu men sim boleh urak syah ketin bat ka jing kemen kawan nang fi ka jing kemen kawan ha ngapuli ketin jong boleh ngasngau bakani ketin jong experience dia tambah ngasngau experience bakani ketin jong boleh kalong yang ke ki jing kular jong boleh kilong yang ti ka jing syanya jong akam long shu ka kam jong lani ha ilok jonga lani ha ikun jonga reka jing syanya jonga kalong hau uji sukres ngam ong ba ngam ye ilok khun nga ye ki ye palat reka jing syanya te ta jing syanya jonga kalong hau blai ba ngam expect should we ngam expect ye lok jonga ngam expect khun namar balai ba la da kimla ba ngam expect na ki ngam fi la kimla ba biang ka slide tem sim re ba kawan ka jing syanya ngam fi hau blai kawan ka jinget hau blai kawan ka jing kemen kadu no ni ke juku slai bat mani tu fi ba haba ngile tang kadap ni ketin jong play kumbangan ong fi mentan ngala ban ai fi kani ka jing kai namar pa kadap ketin jong play ngatip nakano kalnong bat nakano pa yu la tho ketin jong play kum kani ki TV pi bat ki tho nakalnong ka ba sa wong no wong tu fi nya kemen no how try halakasni ting ong pat to ya kemen to ai baka jing ya syak jong fi kan pau ka brio baro pau try la hajan wang wat khuslai ka ru raya ka baro na ka jing duai ba ka jing kerpat lembat ka jing aingo to pim betep ka jing pan fi show blai iran kap man let ka jing duai show blai nimlet ban duai blai bingi khuslai ring in let da ka jing keman muno ba da ka jing kerpat la dangi dan kam yang turaji sub kodor ki jing dan kam jonga la da kalong kat mo jong me kerpat me ban aingo turaji sub kodor la dangi dan kam sim jing songo ru indan ka inlat ka jing khuslai fi bon sin ki briu ki bam songo ki khuslai markim semua honte ka jing em joki ki semua layo ka ni rum dap nang kuas ka tu tu dre habang idan ka jing hon lani ka jing semua ngo yo blai ni ong try ji su ko dor na aingo e me ka ni ka ba ma try na aingo e ni ka sni try na aingo e ka por ka ba me pan la nga ban ki duai na aingo try ji su ko dor o kan dan ka ka jing keman haba ka dap ka jing keman jong try ka be no e tu hima jong ka jing khuslai fi kabe no jing khuslai no fi ka jing khuslai ka de ka wei ka ban ra ya kai ya ka jing pam no fi ka do no ka ba kemen ka long ka dawai ya ki clench ka tin jong blai ka do no ka ba kemen ka long ka dawai bi shi ti ki beri ba kham khuslai ni ban segi jing pam no fi ti ka dan khala para wang net da fi kwa shi sha bun khuslai no fi ni dan kam ban sung thu ni ba ka jing expectation jungi kam num dei na ka percaya fi ubleu kham thau ka do no jungi ban pandap da percaya kham thau ban bu ban ba la da phithak ka ni ka percaya baro ka ni ka do no jungi ka num nyam ngin kwa handrei la da gi yo ye kendu yo Jesus Christ no fi ka jikwa jungi ka long no Jesus Christ but kat bagi nak serang yo Jesus Christ
Hoi kan dan bet kajing kwa Jesus Kristus ban kam tiap kam bahai Jesus Kristus pat pendap ben. Ka pertai kam la pendap ta. Ubaman le ngan ong pi wan ban khati wan ban penjat penthami wang pet vindayo kani katai vindakini kitai fin sahun. Em kam long tau penthami ngi open uyalam baklai ni. Pat kata wan ban tu ban penyap penjat ketinjong blei ong. Dre habangi syam Jesus Kristus kan dan kani kajing terang. Vì rồi kata kajing terang kan penlongi bingin nang lech kajing duai ba ubleu ker kui tak bayet no kita bawan nak kajing net ai nong ni kita bayet you mau if you bleu ai nong ni na ai nong kan kajing keman bang let step on duai ai nong nak ketinjong bleu oh kabang ba namar ketinjong bleu ong gospel Matius nong basab ba om tang dau kupi ku ba ubriu em ndai da kaktin baro ka ba mi na shinto jong blai ma ublai pendap na ni kti jong blai ba ni puli ani yo revelation thamai yo ka jipan pau ba thamai ngana kamen pi kan ka bible kalong ka ba thamai ka belong ka ba em kalong ka ba ya em kalong ka ba khi ba ha ba ni puli ka kam ju exhaust le ni kam ju kot na ta ka jingbam ka tai ni jingbam si ba ka kamen na ni fi ka do no ki jalu ti jing khuslan Mensyang alang beriu ba kuslai ban brem tangam kuslai shu kuslai ge mata aingu yu blai sakadan ka jik kaban ho Jesus Kristus alang tau jing thau thamai sa tengah kwa ban ya share lang fi kan batla ngakwa ban ong fi lada fidan pat kita gi beriu badan kuslai kai ga ba fidan kam ban le kalong ba fidan kam ban kala ka ba mod ka jing kuslai fidan kam ban apply to jing kuslai nama kidin ki men sim baman ki badan po pihak ban ong le sin let hakinu gi beriu ba penduai fi dalet yati yatu jing kuslai syong mat ki dalet counseling panani tu fi haba ngaju penle kani da ka jing ai jong blai kidan gi beriu ba kuslai ba iu gi ba hadin ba gila ai syong ai ki ni le counseling ong ki plan kai bali fi kuslai plan ong ini gi men sim jong jing kuslai kat bagi nak plan kimi pat sikiwei ki pop kimi pat sikiwei mak ba ka jing kuslai ka dai kalong tu ka jing shet ong fi haba kulung dan jing shet katu jing shet kalong sentom te ka shi ina ban rai hapo pat dan skawai jing pang tak dau ki doktor nong fi mentabun sin haba kali bau kulung shet ne kim ju ai da jing shet bagi kali ki on tasnam so la tasnam ki setep ka jing pang ki setrit ka jing pang ka jing shet ka jano tikum ju ka jing khuslai nong fi kala bandan ki dau ba shapo ba haban yet dingi dan kam ya counseling ru nen kam banai syong banong indai kran pinsa skin kan sami itu kin sami bet bar khat bat ni dan kamban pla nang tungi khat ya snam jong Jesus Kristus bat ngin sa penduai fi bakan lat do bat ngin sayo bagi pendap nang ni ketinjong blai ba subuh nang ong fi mentala dengan penlien ban let ka jing duai dengan penlien ban let puli ketinjong blai nang ta ka sawan ka jing khuslai namar blai bau mensim baman kitab ini te ka jing penlien ka disiplin ka dan kam ha bagi khuslai ka kai ga banga jule nong fi om tang banga duai puli ketinjong blai reng ngasat proclaim ya ketinjong blai ba pinlat na jing khuslai fi dan kaman proclaim pet ku baman wan ban thok yang fi wan ban thok wan ban berat ngong pet sibet ka salong tau blai jong me bum ta pet ka sajam ta reng ni dan ya ketinjong blai ngasat le fi dan kam ya kani proclamation nganda key step ngai thu ikai ga banga le ngasat sim na Jeremiah arab khandai khatwai ngasat yang ayat dalam dak duai ngasat yang ayat mau kum ni mau try jisu mentak sengi kau kum ni puli mau nabang atip ya ki jingmut ki banga perkhat syapang jong fi ong try ki jingmut ka jing sukken te ki jong ka jing sniu ban ai ya ka jing kemen ya fi hakapor bakut jong fi ngasat yang ni mau try jisu malak dan kaplan jong malak dan kaplan jong me ba men le yu try ba men ki jing perkhat syapang jong fi ong try ki jingmut ka jing sukken try me dan ka jingmut ka jing suk ngam ta ti om ka jing sniu ban ai ka jing kerman try masan ya ni nganget ini ki kulat keman nak tak ada ditentang da piwan ka jing syap ti piap sim ngasih yang nak tin jong blai nak step mayang mapet hayat wong nak bopol tho shiti Timothy wong namar bau blai from ai fiu men sim jong jing syap tim handrai jong ka bor jong ka jing it bat ka jong khamat kar no try mal ai kini ani gidan ki jing sisa tin jong blai keman bat try na ong nak ramdan su ka jing tim ka jing keman ho blai ti para wanget ngong fi dan kamban ban penlien kan dia ni dan kamban penlien ka jinget ngong fi kam dai ka ba mensyuah ka jinget ka dai continuous ka dai ka takabayai long la dan inget ho blai ni puli tinjong blai ni duai pi ka jing duai ru kalong komba
kalau kum ka ba fi prophesy pa indi fi duai da ka jingat fin sayo namar blai fi duai ka kum kamon jong blai am kat kum singko aldi ki bam ya de kum mon jong blai ba kala penji kala pendiul pata ba ka anong fi ba ani kani ka jing ya kendu sya kani ka personal relationship with Jesus Christ ni kata ka jing ya dai sya ka bajar with Jesus Christ anong fi kada ai sya kata ka jing teman tidak ka jing keman nga ai kani ka kubor fi tu keman no utra ko mo pol bam tu ngi sya keman utra aku mo sim de bet wang habo ben sim boleh ukhi ana ngan sya ko sim de bet ngan rai ko sim de bet di kap step ka keman bat ka baja ki jing kuslai fi ha ka kerteng jong Jesus Christ na ka benta ka budam jumu yero itra